Kajing sapriang jong kawai ka video ka step jong ka arpan rio terek ucemang araja ropsan. Hakirin san social media kabala pen I kajing Ïashoh yadat hapedang ki arngot ki samla kala wanra ya kajing sokia kabajor ka imlang salang kamtam yaki kme ki kpa. Batkat kum kate ka video layo I baladan arngot ki samla ki brang don hapedang kajing ya kawang kti Markylliang kat baki wei pat ki samla kila yang harut ban saki ya kate kajing Ïashoh haringkat kajing ya ai Mynsiem Markylliang. Hapedang gani kajing Ïashoh kabangi hab ban ka durkmat bat ka baka jing thumu jong Shillong Mail kalong baki bor sarkar ki bor shnong ki pajba ki diban shimkhia bayo I kum kini ki jingle kapeni ba wei na pedang ki ba Ïashoh ula kalon na kate ka Surok namar ka jing Ïashoh jong u haki benta jong ga durkmat lada umdan batela kam ne ban pendu jat kum kini ki jingle ni ki jing Ïashoh ki Khynnah ha Surok pat halinti singkieng kandang ya ai Mynsiem lang ya ki wei bat kabala ban poi syaga jingja ka basosi tam kumta kala pelong ya kani ka channel ban pen I pajba da ka baka durkmat no ikite ki Khynnah ki bang nyimpat la ban tip laki dei ki bidang don hapo karta ka bakat no ling ba kani ka kubor ka don ru ka jingkerpat ikinong shong shnong balada ki yo I ki dei ban pentip mardor ki bor pulit bakin le ka bedong kam khanang bakani kanum pen kelai kini Khynnah bakin long ki runar ha ka imlang salang Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam kta I ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kambha ka jing im ba kambha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta ka sngi. Lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya.